Kohimen kopera hagana giyu kirish Bakhuid tongin duwai nagabinda dulit wala balakhalat min jalmit nagabinda ka Jingkylla mam chugat min siam jungi ni duwai nagabinda I Wilfred Klep Baidon hapadeng ka jing panga jing shita a hospital duwai nagabinda walang kubor karnayo bawat ia kakam sarkar bautrain kerkuyai duairu nagabinda ki inga senjon babu fuljen bat kong delfina rentong bat baroki kun kam dam nagabinda ki jingkoi Jingkylla pura jungi delfina rentong Nombor LAIT-ïA Sapulai. LAIT-ïA Sapulai. Kohimen kopera tongin sngongu yau trai nagabinda ganega Sngi Saitjaiñ hagabangi reke iaga Sngi burom jonga Jingkylla dur jongu Jisu but nginang duai babara mangi ki bashimenda haganegi kirish Bakhuid nginang yo ga jinga halo jongi bandub jan bad Jisu banitu yau Jisu aga jingim jongi nginang kar padru lembaga jinga asylum jonga Maria Teisoti Bakan yalam yangi sya ukun jangka bangil longki kun bakan Saitjaiñ inang duai nagabinda bahar ke jingdumu jangi kat bangi duai ru kin mau nagabinda baharo ke ministry jangka Holy Redeemer Universe Center Mawkhlam but baharo ki co-worker nungya side ki volunteer ya baharo ki bayarap mensiam spoon mensiam ya ka center ay ka boro try nang ban hiar kunjuru ya baharo ki ba ya mendoi lembaga jing shakri Jongkanega center bakinang ya bor halo jungi halor ki inga sem jungi ha kerteng upa badukun badumen sim baku amen kajingai jungu trai jungi u Jisu Kri bad kajingi jungu blai Lembat ke jingya silak junga mensiam Bakhuid kindan rengkat bat pi Kohimen kopera mendaga Sngi kabalang karake iaga Sngi buram janga Jingkylla dur jungu Jisu hawulum tabor hakamat laingut ki apostol jungu o Peter Jacob bad Ioannis Kani kalong ka por janga jingkerku yangiru namau Jisu omde ubriu marwe henre ulongru ublai tonginang sangye shipor lese haga jingtalat briu jangi ngilele pop henre Jisu kloi ben map but ben kud yangi daka bor janga jinglong ublai jangu
kabawula buha po jongi lembaga baptisma. Tonginang LAIT-ïA lade shaganega bohor jonga baptisma kaban yarap yangi ban kentai dia ka pop ban isi ka pop ya ke jing tolot ke jongi sangesh por ban pan map. Try Jisu. Ngilong ginong pop. Ngikoban eat yame. Ngikoban yo eat yame. Ngikoban yo mart yame haga jingim jongi. Ben kud yangi ko Jisu. Bangindup yo eat yame shay kadar haga jingim jongi. Nga plam. Haule badan barbara. Madhapi ko himen ko para. Bangrele pop shibun e. Daga jing parkad. Dagitin. Dagikam. Dagijing leklet. Daga jing lek palat jonga. Daga Jingkylla palat jonga, daga Jingkylla palat Khraw jonga. Namar kata, agar padi Maria Bakhuid, kabayai sagate soti, yakiyangel rakiri koi, badiapi ko himen kopara, benduai nagabinda jonga, how try ublay jongi. Ublay badan borbar winis seneyangi, barandala mapigi pop jongi, unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try to ease the name. Go try to ease the name. Go try to ease the name. To nginia duwai. Ngi duwai nagabinda ki jing tumu shime shime chungi.
Nagabinda ka Jingkylla Jingkylla jongi ba yiba toin jongi. Nagabinda ka Jinglong Bakhuid jongi. Haka ba yomad ya Jisu kam kerpang haka jingim jongi. Duai ru kerpang nagabinda ka Jing LAIT-ïA ka France barokari jongi Europe. Au trai unang kerku yenga bad baro ki father ki balait lang. Bad ban Sngi ia ka jingim men siem jongo Francis disease Bakhuid. Kopa ubaha bening da kaba peni haki apostol jame halurulum yaka buram ukun jame mela pen kalain yaka jinge junki but pen skem yakaba kinongya tulepa kela pen bana shapang jungu ai bangin shashkor yaka sur kun jame but kumda ban Yolem yaga jingim bam jikut badu. Naba uim badu sen sharbat me. Lem badu men siyam bakui. Uwe ublay junom la junom. Kajing pule na kitab jong Daniel nakal nong gaban nyaw kendai sipau kalai kat sau kajing yo ipau yo tau ba im junong kat bang dang pek la pen bek nanti yakiket utau ba im junom la song ha ka wei ka ket ki jain jong u kilalong kibali kum kayo rusnyu jong u la kum usnyu lang brod ubali pir Kakhet jeng u balasong halor ki salan tem ding ka phalang na ka ding bat ka wa ding ka tuj na ka ki paj ben reu da ki milian ki adon hangta ban sakri u ban bat chispa milian ki layang khmat jeng u kador bat pas tang yesong pala plit iki kitab hamar kan ka jeng yo ipa men mit Malayo iya bakum ukun brew. Ulawan kam sejan habdeng cukilo. Bala LAIT-ïA lam u khmat uta wa im junong. Hangta ulayo kabor sensar kaburom kerdan seim. Nang bagi brew jungki hima baro jungki jaj benrew baro. Pat jungki jaj tin baro kendup syakri u. Kabor jung u kan ne junom ke hima jung u kan om kutsu kaktin jong utrai Jisu yau le. Irai na kasam kendai penyo nambar news pa frakusan. News pa frakusan. Jing
kajing puli na kashithi baar jong Petrus. Kalnong kabaningkong kadkhat khat riu hadu khat kendai. Amdei satya ki puraskam thaustat ki ba ngalahika ya phi shapang kajingwan utrai joni u Jisu Kris ha kabor namar ngalayo I ya kaman siem jong u da ki khamat la jong. Ya u la buram bat la pindan nam da ublay ukpa min ba kata ka buram Khraw kalakran ha u bat kaong. Uni ulong ukun be e jonga. Ya uba ngasungu bha e. Ya kani kaktin kabalawan na beneng ngihi nilayo sngaw min ba ngia dan lambat u ha ulum Bakhuid. Bat nang pen scam shushu ni don kiktin jong kinang thu lupa. Teto duryap yaki hadu banda shai kasni bat ulo shai unsami ha kidono jongki. Kaktin jong utrai. Jisu. Utrayun don rengkat bat pi. Rengkat bat pilu. Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumuluka. Kaburangan mikutrai. Kumbashi Taïew hadin. Ba ula kren ya kine kie. U Jisu ula kotlang badu ya u Petrus. U Jacob badu ya Anis. Badu la LAIT-ïA shawulum banduwai. Kadba udang duwai. Kakamat jangu kala dur. Bagi jain jangu kala li palang. Kindit la don arangut ki remba ki ba yakren badu. Kila long u Moses, badu Elijah, kibala pau hakaburam baneng, bad kila yakaren badu Jisu, shapanga jingiap jangu. Kaba un sa pendep ha Jerusalem. U Petrus bad ki log jangu, kidang iyak yotia ngai, Henry kila kindit, bad kila yo ya kaburam u Jisu, bad ya ki arngut, ki remba, kibalayang rengkat badu. Haba kita ki remba kidang iya kalat no na u Jisu. U Petrus ula ong hau ko kinrad. Kabha bangin sa no hangne. Nginia tau LAIT-ïA ki ying trep. Kawaya u Moses, but kawaya u Elijah. Umdip satia ya kaba u ong. Kadba udang keren lapau ulo. Bad ulaka iaki. Bad kesendran kila shepting na marba. Ulawan halo janghi. Teka sur na uta ulo. Kila ang une ulang ukun janga. Ubalajir janga. Ta shashkor yawu. Habala sange kata kasur. Ladon tang ujisu marway. Kitsinran kila ngap lak kasngap. But kim shimitu buriyu. Hagataga por iya kaba kila yo I. Ka gospel jang utrai. Kajingya roya miku Kris.
ko hemen ko para bayit hautrai Jisu Christ. Minda kasngi kabalang karake yaga sngi burom jonga Jingkylla dur jongu Jisu haulum tabor. Ka Jingkylla dur jongu Jisu kalong kaba kongsan nagabenta jongi ki bangi. Balay u Jisu ula kala dur. Ula sa rengkat baki apostol lais nem ula hikay yaki ula snap yakaktin bad naki posha ki por ki ladon ke jingsno tu hapo janghi pau Jisu ulong uble henre kimbat shaiba shapanga jinglong uble jung Parminda kala jande yau Jisu ban shashitom ban shayap nang da ban mipat na kibaya ban penjiliu yaga jinge jangi apostol bau Jisu ulang ubole badu Jisu ulade ban shashitom ban shayap ula yalam yaki apostol shaulum minda nginkirli bale u Jisu la yalam tang laingut habadon kadar ngut ki apostol lese u Jisu yalam yaw Judas rengkat badu bale u Jisu shimla yalam yaw Judas lada unjindala yam yaw Judas ru sha ulum tabor lese u Judas shimla lese shetkala yaw bale u Jisu la yeno yabaro kindaingut namar kine laingut iya ke bau Jisu la yalam kilong ki apostol kila don ga binda kerpang haga jingim jongi kristan nadu bastang hadin ka jimi pa jongu Jisu nadu ka jingkyu jongu Jisu ngite Petrus Bakhuid ulalong ubalayo ya chabi jonga balam ban sanshar ban yalam lindi bad ulong upa Bakhuid ya uyanis Bakhuid ulong usinran yau bau Jisu LAIT-ïA but ulade banlong usinrang ru ubatai shaikada shapanga jingit ka jongo bale shapanga jingit kaba pingam jilliu iyangi bad Jisu don kam yau yanus ben yo I halaki jongi kamat yakan eka jinglong uble jongo u Jacob Bakhuid ulong umater ban ningkong hapadengi apostol ubala iyap ha Jerusalem ha kaba krai kli yap te baro laingut kidon kam ya kaneka jinge kaba jilliu haba wan kano ka eryong eringit ba be persya yaki kinang pinyatali kinang pelanglang ya baro ki vepat ki apostol bakindon lang hapo ke jimpe jengo Petrus Bakhuid dena kata kadau haba Petrus Bakhuid ula to ya ke city ula on ya kabanga hikai omde na kano ka puriskam kaba ngiyos ngo henre nga to ban nga hikai ya kabang ngahi ngalayoyi dala ke jongi kama omde tang yoi ulayos ngo namar ka jingtolo jongi apostol ngite barabor kaya ka jingtolo jongi apostol ki klein ban yotia habau Jisu don hak per Getsemani kilayotia katshabau Jisu la yalam ye kiban duai u Jisu pat ushong duai badula perlut ye ka por baroshime henra ki apostol pat kilong ge bat Lord brio kiyotia habau Jisu la yalam iya ki ne ki laingut ki apostol shaulum tabor kidang le ayu habau Jisu udang duai we brio kine laingut kilayotia nagataka daw kaktino bale on haba kila kindit na ke jingyotia kilayo yaw Jisu udang keren badu Moses badu Elijah ban pinpura ya ke jingye jongi ban nge ha kanu ka kam ne kanu ki brio ngidon kam ya ke jingtip bapura lada pa yang iban le kanu ka kam lada klam shaiba ngin sngo kolmar haka kli jongi bad haka jing sngo kolmar lada ngi persyang balle kano ka kam ngin bakala yaki kam lada de ka pule ka putiru kinna
lada kim sngotu ya kaba kinongi kai kita Taïew ki haba wan ki exam kin to kompom I nakaba kinongi kai ki hikai te kin suyo 0 mark nagata kada bun ki kinajongi ki fail exam namar kim sngotu ba kim yo ia kadur kadar jonga jingi kai haka ju kadur ladangi pa kam yano ladangim kadau ba ladangim batai ba kilaban tre bakala telese haka jakaban yarap lese kinang kam penjot ia kata ka kam kabangila mud ban tre kaju kadur ladangishna ying ngidon ka plan kalam plan ladangishna ki mestri kinsna lese omde katkumga jingkwa chongi haga ju kadur ko himmen ko para habau Jisu umud ban stang yaka neka jingim khaka parte badu uladon kam yaki nongyalam kim tipshai ba kae kabau Jisu wanle ba shapanga jinglong trai chungu Jisu lada klamtip chumudur lada ki apostol ki LAIT-ïA kin yalap ayu lese kinong gitu uwe uburi bakerteng u Jisu na Nazareth ula hikai bun ki baro henra ngimpat sngut kana henra minda habau Petrus ula yang banyala ula kran kana pe nganum kran neye kabang ngalayo karna kibruyo ne yosno na kibruyo nakano ka kana ne kano ka puriskam henre kaneka jingi kai ka wan naka donur janga kaneka jingi kai ka wan naka jingi mar janga kaneka jingi kai ka wan naka banga yusno kae ka ba yusno kae ka ba yoi ule yoi u Jisu ulalong ubale shisha ule yoi u Jisu ulong ka jingpura janga ain Moses ka ba mut hukum Moses ulawanra hukum nagabenda ki paid Israel kumno ban im hagane ka porte kumno balaban penkhun ia uble kane kalanga hukum to how Jisu ngiyoma dayu habangi mani ya Jisu habangi id ya Jisu nginang yo ya kelindi nginang yo jingikai nginang yo mensiam bad habangi kedup ya Jisu habangi piam ya Jisu habangi pendam ya lade hagamatu Jisu kaya ke jimman do yangi nginang yo ya ke lendi babai habangi snap ya Jisu nginom bakala lendi nagata ka daw Moses habaki paid Israel kila kongu ya ka hukum jongo bale habaki la yait ya ka hukum ka ba uble ula ai ha Moses kim shimla turuma uble ula yai kerku henra ya ki por kim snap ya ka tin ne ya ka hukum jongo bale ngitip uble ula penshitom yaki kila ngob hagati jongi Nongstoin kila poi shaga jingjot but kila poi shaga jingso si bonsi te kane kalongka jimpura how Jisu ngidon ga jimpura jangka ain kabala ben penhun ia uble te lada ngi ino ya Jisu ngin bakala lendi tenangda unongya tulapa u Elijah ulong unongle kampala ba Khraw but ulang marwe shimet ulalaban kring ia ki paid Israel sha uble sa shasin naka jimmane bleitao bad ulalonga sur ba klein jung uble bad uble ula kongu iawu haba ula kerpade haba ula duai pen habding uble ula kong haba uble ula Om jing slap shu lais nem shiteng ha Israel uble ula kongu namar kano ka ketin ka baula keren namar ka jingi jungu uble ula kongu ya Elijah minda Elijah wan hakamat Jisu ka bamud kapeni ya ka jingat li jungu Jisu badu Moses badu Elijah minda ya kano ka ketin ka bamina na ka shindur jungu Jisu ka balahikai kalong nagabenta ka jingim lada ngiduai da kane ketin uble un kongu yengi uble un ngap yengi ngidon kam pendon kam ya ka ketin jongu Jisu ha ka jingim jongi lempa ka gospel ka bahukai
Habang duai dakane keti nakabinda kano kekam kumpa Elija ula penurlong ya ka saindur jongo bele ha ka jingim jongi paide Israel u Jisu un penurlong ya ke baro nakabinda jongi nakatagadaw ngide ban roy ha ka jinge nakatagadaw habang ki apostol ke layala ya ka kubor baba ki bri ki belas ngap ya ki kilayo jingkorku kila kalalong kristan bat kilayo jingkoa jingkia bat ka jingai ha ka jingim jongi minta Jisu ulang jimpura jongkine baro badu Jisu yade badu bad ka ain u Jisu yade bad ka sur jongo belai bad ulang ka sur jongo belai naga taga dau bad ka jimpura jonga ta ka jingyo i pau bad ka Jingkylla dor jongo Jisu kala urlong haba upahi ula ong une ulang ukun bayide jonga ya ubang ngasnga snobha iye bad snga piau kaneka kentin ngap kalong ka ba kongsan manoba ang ngap ya Jisu ude ublay upa ya ki apostol laingut u Jisu ang minta laingut ki apostol kilong ki dak ki shinjong baro ki kristan baro ki nongpod kalam ngap ya Jisu nginumla banlong ki kun bayide jong ublay kalam kongo ya ka hukum jong ublay kalam pedang ya ka tin jong utray nginum don jingim Kaya kaba ningkong kaba ngide banle ha kaba yoi yakane ha kaba yosngo yakane ka jingi kai pat ka jingjia baro haulung tabor ladang ngim koloi ban ngap ya utrai kammentoi hadin bangila yo ya ka baptisma bat ngi pudiang sakramen ladang ngim don ka mensiam ban ngap bat shashkor ya Jisu te ka jingim jongi kala sapei kammentoi shu ya ka jingim kristan buona preng jongi ngi kot ya la de kristan Henry ngim treban ngap ya Jisu. Buon napdeng jongi ngi pendap ya karuka. Henry ngim jus ngap ya Jisu. Hangne ublay upa on une ulong ukon bayide jonga. Shash koria ukabamul ya kabala mina ka shindur jongo Jisu ngideban ngap ngideban shash kor bad ngideban pentrekam. Ladangim pentrekam ngim deshu ukon bayide jongo blay upa. Balongi kun bayide jongo blay upa. Ngide ban kili ya Jisu pilale ayu balong ukun bayide jung uble upa par Jisu ong pe nadu ka por la kaya nga nadu ka por uble wala saindur ban vansha kane ka parte ngala kong ulinder ya uble upa what haba uble upa wala ong Jisu shashitam shayap naga benda ki pop jung ki brio Jisu Khraw kane kalongka kubor jung ka jingkongu Kumno Jisu kalalong mesaya nagabinda jongi namarba ula kongu ya ublay upa. Shimla tamsneng kindi atru. Ko himen ko para pikin na bayid baro. Banlong ki kun jongu Jisu. Banlong ki kun bayide jongu ublay upa. Ngi haban idi ya Jisu. Ngi deben ngap ya Jisu. Badi ya kabangis ngap ya kabangis shashkor ngi deben pentrekam. Kabamur jingkongu kalong kabakongsan. Nadu ki kambarit, khadu ki kamba Khraw, ngide balong ki ba kongo balong ki ba seiso. Kongo hangne, kongo ekabalang, kongo ektinu blay, kongo ekibahalo, kongo ekikimiki pa, kongo ya baro ki badon binta badngi benyalam yengi shakane ka jingcho. Aika Jingkylla dur jongu Jisu kanang yarap yengi baro ban kila dur badu Jisu. Ka Jingkylla dur kalong ka jingkon bangiru ngin kila dur na ka jinglong basenyu na ka jing le pop jongi na ka jing tam sneng jongi ngin kalalang ki kun ke ba kongu ki kun ke ba khoi ki kun ke ba yad rangkat pada Jisu bayid ngis ngongu yeme na ka binta ka ne ka sngi burom Jingkylla dur jame bangi kwa banlong kumame hakie ke baro bangin yahad ya kalendi jame bangin shashkor yame bangin kongu yame Wat la ka don bun ki jinge hakama jongi ban kongo yame. Naka benda ka jing kongo ngi kloi ban ya. Ngi kloi ban shashitom kum gi apostol. Yarap yangi ben slay yangi menta. En ya ro ya utrai Jisu Christ. Jinom la jinom amen. Ko himen ko para tong in plai ka jinge Aga jinge chungi kan roy hagane ka sngi buram jonga Jingkylla dur jonga Jisu kumu apostol Petrus ulayala ba ulayoyi ulayomat nang ta ulayala ngangit ha ulay upa badon bor baro
Unong tao kabaneng baka kindo, but how Jesus Christ kun bamarwe jungu, utrai jungu, yau bala pu na mensiam Bakhuid, yau bala kana kamaria teisuti, yau bala shalabin ho Pontius Pilatus, asana panayawu, layam platep yawu, ulakya shakibaya, hagasni kabalai lamipat nakibaya, ulakyu shabane, usham shakamon uplay upa badon por baro. Nam da winuan pa san bishari ki bayin bati baya. Ngange thomen siem Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jinya sulaki rikoi, haga jimap yikipo, haga jimmi pat kado, haga jingim bam chikut. Amen. LAIT-ïA Prapusa. Toya duai ko himen ko para baga Jingkylla jenga bar jampi kalang ka papriang kun hau blay upa badon bor baro kopa to pediang ia ke jing terwa ki ba ke ying ka sem jamme kawandra da ka jing sngongu ia ka jing shai ka jing jinge ha ukon jamme to palai yangi na ka jing dum jong ka pop but haba uyalam yangi shaka buram jamme ma u uba im bado basan shar bad me junom la junom Amen. Utrai undon ring card but pim talken tiu yala ki donut tongin yaingu ya utrai ublay jungim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade kadeti jungi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jungiu Jisu Christ namar ba ula pen pau yala kaburam hakamat ki saki ki ba ula jid karpang badula pendap daga buram ba phalang ya ka med briu ka ba udon kum ki veipat ki briu ba konda en veng ya ka jingpen tut jonga dimpana na ki donu jagi sinran jungu but ba un le ban peni kumno ba en pendap ya ka balang kaba kabalong ka medjungu da kaba kaju kaburam kabala pau hawu kli junga but kumda but ki bor junga bene ngi mane iya me kalam sange hangne hasla perte but hakamat ka jing Khraw jame kalam sange ngi pen benam Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play keeper.
Kane kalanga por janga Jingkylla dur Jisu. Jingkylla ya une upu bat ka wine shaka dur jungo Jisu. Lemba ka jung wan kya jung men siem Bakhuid. Ngin yoyi bat ngin yen saki naga benta kane kampala ka majungi hakane ka duan ka dupa kum ki apostol ke yoyi e ka Jingkylla dur jungo Jisu. Ngiru ngin angkar pan pen kala dur yengiru lemba ka jing wan kya jung men siem Bakhuid. Ya ki yenga sem jongi yaki kon gikti yaki mi gipa yaki ba henga sem kam dam yaki ba pangi ba shitam inang duai ru naga pinta bahara ka ministry janga Holy Redeemer Newer Center nginang kala du shushu banyarap kambang yaki min siem jongi prayo lemba ka sap kapom lemba ki co-worker nong yasai ki volunteer baro lemba ki nong lebha yaka center banginang shakri shushu ay ba mangi baro in kaladur da ka bor jang men sim Bakhuid ni trang na do ka to anod pa bar ka benta jang ka chingim in kaladur da shisha melong Bakhuid ka trai ka te mei jang ka Jingkylla barom namar ka tangi karpadi mi to pen kuit pen kentang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jamme kum ga umje halo janki bakindup ke lalong yangi kamet bat ka snam jango trai jangi u Jisu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ulapediang ya ka jing shashitam Ulashim ya upu badaka ba aingu yame ulakdia yawu badula ai hala ke senran u ong tushim batabam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naka benda jumpi Hakaju keruka mendala layabam ulashim yaka kuri badaka baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong tushim batu di nakane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batemai badbam jikut yaka ben pen mi naga benda jambi banaga benda ki babun yaka ben map yaki pop tole yakane ban kan mau iangam Kusnam bakardor jango Chris. Tapen koi yangi. Tapen koi pen kia yangi. To yada yangi nau bamen naki kalam. Kajing maya jong kajing eight. Namar kata ngi ki papen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai upo janga jingim ba ya ka kuri janga jim penim ngi daingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit men ya hakama jame ba ban shakriya me da ka bas ngevrit ngi karpadi me ba ngi ki ba yobinda hakamet ba gasnam ukris ngilong ki bela penyata le kawai da umen siem Bakhuid Taken mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala ka partay. But the penjanaya ka haka jingid ringkat badu Francis upaba kujangi. Fadhan some administrator janga diocese.
but baro ki lingto but ki rinium takan maulem ru ye ki himen ki para shinrang bat kende ki bela yoti ada ka bakermen ye ki jimmy pap but ya baro ki bela kalat no ha ka jingis ne jame top diang ye ki shaga jing shai ka koma jame to is ne ngi baro ngi kar pa diame kanam ba ring khat bat kamari ye te sati Bakhuid ka kami jong opale u joso bakudo kurim jaga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pens nga bhaya me pateng la pateng ngindop lang ki babit ben yo ben dalem ha ka jingim bam jikut but bangini ra but pendon buram ye me da ukon jamme o Jisu Christ Dau lembadu bad hau kallo hame uble uppa badan bor hakajing elong kawe jung men sim Bakhuid barok buram bad kajing yara junom la junom ko himen ko para tongin duai bad ngi trang ruha ka ju kapor ba mangiru ngin keladu rangkat badu Jisu bangi longki kun baken sai jongo balai lemba ka jing kongu lemba ka jing yai ekalindi ka bau Jisu kadau hangi bangin dupoi sha ka burom what happening ka jimpang ka jing shitam ba bon jai bangin duai ru na ka binta ka ministry jonga ne ka sender ha na Mawkhlam bangin dup la banyara bun mut ki kun ban kindi burom lemba ka jing shash kore ka tin ba ka jing duai ko pa jongim Upa happening kalong ka Bakhuid ka kateng joi kan wan ke iman jome kalong ka mon jome ha pinto pa happening to ai imenta ka jimbam jongi ka bara ka sni ba to ma pe ngi kren kan jongi kombani ru ni ma pe ka bele sni yangi ba do telam yangi sha ka jimpan shoi and wait the blind yangi na ka basni top light yang ingi karpat ko try na ge jing sini baro ha ge jing spawn jamme to ai jing suk jing sign ha ge sngi jongi knamba da ge jing rap ge jing sne jamme ngi light baro bo na ga po ban ngin yo jing da na ge jing jin jar baro khat bangi da ngap keme lendi ya ge jing karmen Bakhuid bat ge jing wan pa jung nang penim jongi u Jisu Christ Namar ka jome kalong kaima jome ko buram Chinom ko try Jisu Christ may ubela ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ga jinge janga balang jamme bad ha ga jing spoon jamme to ai hakai ya ga jing suk bad ga jing atali kawe khat khum ga mon jamme mame uba imbar basansha junom la junom Amen ka jing suk ko try kandon barabo rengka bat pim Rengka Batpi dap ta ga jing do try tongin yaing markelia Kukulang hakami ukun lambro jongo balai balakla dur hawlum tabor ban penitu yangi baulong ukun by ide jongo yaw bau pa ulas ngo ba e sugito ke bala korsha ke jing kawai jongo kun lambro
Ukadar Nongklong Wasang Hok Madrung Kokai Yek Junga Nereshwang Kamatiki Kamasip Junga Kansakiai Kamet Pergasnam Junga Kris Kantriang Ashaka Jingim Pam Chuku. Sngi yame Nagabindaga Jing Kongu Jame Yahu Pleupa Nagabindaga Jing Tray Jingya Trailang Jame Badu Mensiam Bakhuid Manrahangi Yahu Po Bayim Upo Jingim Jisu Bayid Melongalinti Nagabinda Jangi Melonga Jinkarman Nagabinda Jangi Melonga Jimpap Yagipap Melonga jingi sne. Melongo ble beshisha. Bayai senshar yaga jingim jangi. Bayai senshar yaga longing long sem jangi. Bayai senshar yaga metko par jangi. Bayai senshar yaga met siam jangi. Penki hapon jangi ko Jisu yaga nega bar. Kabau Petrus. Uyanganis. U Jacob. Ulayo I. Ulayo Snow. Yakabakilayala Yarab yangiru ko Jisu Yarab yangiru ko Jisu Banged hame Banshanya hame Banbudi hame Banyang saki nagavindan jame Lembagin iga jingim
Kaba mekadau hangi lemba ke jengai tilu dia ke met bagasna. Ben kala doring iwe menda. Daga bojo kene ki yukiris Bakhuid. Ai ki bapangi bashitom ki nangyo bor halo jangi. Ai ki kon ki bas mosi ki nangyo jingtengen. Ai ki nongpop ki nang kala ka bomod. Ai ki kon ki baduk ki bas mosi ki nangyo bor menda. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Boring ko Jisu karko kardo ko Jisu. Ya boring ngira ki nongle bhajongi. Ya ki volunteer ki co-worker. Ya ki nongia side. Ya boring ki father ki sister bara batre. Hagene ka center. I bor ko Jisu. Ben goy de ki bappangi bashitam menda. Ben goy de ki bappangi bashitam menda. I bor ki bappangi bashitam kabagi God karpadi me menda. Hallelujah, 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 hallelujah. Ben goy ko Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Kopa to ai ba ka Eucharist bangila lenium kan pen khaloi yaka Jingkylla dur jangi kum ukon jame u Jisu ai ba kan pen khalai ningi ban pediang yaka jingsha shitom bat ka jingiam kum galindis shaka buram jame ipan yakani lemba u Jisu Christ utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat bat pim play badan board barwen karkuyapi upa badukon badumen siem Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ya ke kubor baba jung utrai da ke jingim ka jompi Jisu ya bre. ko himen ko param tanan mindaga sngingan leis ya goti na Monday sngi beningkom ngan late na Calcutta sha Geneva sha Switzerland nangda sha France nanda kiwe ki Germany bad Rome to ngan saduai na gabenda jompi kat bangan LAIT-ïA ki jaka Bakhuid bad kito ki bakwa ban karpat kano ka jingkarpat jingdumu pila ban pa message ha ka WhatsApp namar ka number jonga phone kanum tre kamshul tanga WhatsApp but ka Telegram number ngadon pila ban text message pila ban karpadi ke jingdumu but hadu panga one pai don way path father Nicholas unsawan yarap yangi ban pule ya ka online mass but kun juru ban conduct ke jimene sacrament but kive ki program jonga center convention but ki jingduai pen koi di ki pang ha kisni pale ki father na umroi kin sawan yarap yangi te utrayun karko kardo tonginang yakendu ha ke jingduai haga jingi mensiam ublai unang yai karkuyapi. Nomor LAIT-ïA Khraw. LAIT-ïA Khraw.
Hari Jingkylla Karwai Ashentur Karwai Adoru Ayai Nagalenti Kasngi Hakikma Kasngi Adoru Dalam Jingkylla Kawuram hamba berhubung paman sim Bakhuid jenam la jenam amin. Kalau kita Jisu Maria kami jing Sinolem Gengel pikir Bakhuid barok agar tengpa berhubung paman sim Bakhuid amin. Anjiro try Jisu Christ. Jenam la jenam amin.